Peralak jamiat bun beriu hakum ni. Ci bun ha wi satu. Man ya kai menta miet. Te kane barok kam dei hasurok. Te kidon kiba komen ya ki ong balet sang damiet sya ei. Tang ba kam dei de ha sasurok se ei te ka dei hapo. Barok kane de nestei ru ka dei hapo kompau jong. Kane ka company itu kan ngin ya du sa tei dang jurong ba tingin sa page mo hi ngin ya du stay mo ngin page hadu kan no jurong te hadu bana poi sapo hostel tingi wan kai menena sa tei itu ti nak ti gitu ki yu ti kumta te sapit kan ku video jonga ti lada phikwa ban te phikwa ban poi skani ka jaka ti sa komen yang nga ban ngan sepesang kat bala ban ya rap ye phimo ti hoi ki don ki ba komen yang nga ki ba ong ba de jaka ayu kalong kumno kabesa kalong safety ha nak benta jungi pinyi mentaru hangi lada kadai ka jaka ka basniu mo kumba phia mudur te myo I hire kunne ban nganam nut hiru ban pus ban lelei namar ba lada nga ngaya hak lenti ka basniu kumno nganut ban pus mo kumno hiru nganut ban khot ya kiwei mo banwan chikani ka jaka te kalong ka ba besa kani ka jaka kani company ki kan thei namar ba khamdunai kishan rang te hangni hane batrai taka daw na banta ka safety jongi te kane company ka dei na banta ki kan thei te na ka banta kishan rang te ki ba tax yang ai ki bo ong te da phikwa du kata-kata ngan sa wat jeng tep ba hai ka don te rei hang ni te ki da don makana kishan rang ru te kajakasa ka long ayub ha kalong nong kumno kambiang ren namar ni ki kan thei tang ni ngi sa hang ni ka don ko hostel hang ni te ka khamsuk nak banta jungi te ki shanrang te ki bawan trei ha ni ka company kamut bai ki haban sa sabar ki haban wai yeng mo ka badai te kimla ban sa hang ni te kumta te kumno ban wan shani ti nak banta jung phi ki basa ste sapo badang don po mikhalaya ti ngamla mo banyarap dang ngam menta namal bayala de ngadon shani te ban ong ban suya phone ya phiru ngamla ban ai number phone nang ba ne FB ban ong ban ai uta number phone ya phi baro namal ba kumno kumbang la ong ru ya phi ba ngamla ban shania lu di kibre baro mokat ki bapa number phone namar ba teng ki don kibreu ki babu profile kan thei tamai ki dei ki shenrang ti tamba lei ra dei ba da phikwa shisha ya sha namar ba kanu ka kam ru nya haban ya sha ngaru ya lede por bangawan shani nga haban ya sha lelei kila ong yang ban yo wan tre shani hadu nga ap hadu lai banai e bangan yo shani te menta nga la yo shani te aingu yo blei dei leng ba jung u hi nga po shani rei klem jing nang jing start e ru em te nak banta jung phi ru wat khuslai ya ka jing nang jing start la da phinang ka phareng mulumala in hindi khamta me ka hindi mulumala te am lei tang ba philas nguthu ya la de bar ka kam kan sabatai hi da philasa la sa am lei re te tangkum tai hi te la da phi don kanu ka phi kwa ban tip khamba la da phi kwa ban tip khamba kumno ti sa komen yang te ngan sa nang pen shai su ya phi ba kumno ba phinle kumno ban yo ti se komen yang te khnang ba ngan yo ban shai ya phi mo te senang ya support dengan anak support te kumta te mentangan ya thadu sate ti bangan pen iya phi hadu banda poi support
hostel mo namar kani kadai menta la hanyo 10 minit ai ti kumni sngi ublei em ni bun brio ha namar kidon ki ba syarial ki ba wan shondur te ki le style la long no anamar singpo ya ni trai lele te sngi ublei bangi yo free ti ki ya le style ki ya shondur ki ya syarial pen bangaya na du menen du na stay ru pin yo I ba kidon ki ba syar ru hang tu punta itu ki paralo jana klemat chu ha do sate wan kuloi hilas lam pelang ala ya step jam lagi tei ru ki ba syarial tei hay gitu itu kita syarial kindan tu nang tu wow paralok tu tiki ba songkai dong tu thay kung din kasya para lau jangan kira dana do stay ngalawan kuloi pala di lejong nama ba ngalak kwa benda sumno la shit buat la kadum makana ru ngasmo shit nama badai hisi jaka shit no ti chate kadeka hostel kebangang kabang ngasa te baro kato kabayang ayat na du menena syate mga pen-EFP kada ilot hang ni po kompau jong ka company kam de sabat na kane company kada ilot hang ni baro ti pinyo I na ti jong ki khmat ban nga kalmen baha kawi kasni ba piru pinsia ko yisa syakani ka jaka tada pidon sisa kata ka jing thrang kata ka jing kwa jong phi bu yo ublei hajan ublei utep khambhai ki jing thmu ki jong phi baro namar ba ke ru ba angka lada phi nong kum no long la phi kan mau shwe oblei phi bu ki jing duai te phi bu yo oblei hakmat oblei utep khamhai kita ki jing kwa ki jing thrang jong phi ba ro te kelmen ba ngai scam ba habanga nga poi te ba lei phi ru phin poi mo kelmen ba ngin ya poi lang bat phi ru phin yo ka jara treshani kumta ngala jan poi ang tei po hostel na thai tu ki ba songkai stay ru gidan tu ti kane hang ni ka building kane ka way hang ni ka dei ka kantin kane hang ni ta ka tei hapedeng ka dei ka hostel ka ba ngasa ka tei ka hostel ki ong food hostel ta ka tei kham sak khmat khandiat ka dei ka that hostel te ni don na ka jong ka hostel namar ka bun ha ka don du santali namar ki bun bha ngan oi phi ki bawan tre hang ni em ta ka da te pe nang tei ka lan ti ru te nga ngawan nang tei te nang tei ru ka poi hi ste ju hi te kumta te ngala poi yang ni hostel te ngan salet no chupo itanan em ka view sia comment ma te comment sia subscribe ka channel jonga te ngsia ka du pat pi ha ka next video la da pidon ke ai ba pin kali te sakali bat sa comment nga bat ngan sa ai phi ka jubam te kumta hi play shubun phila pe ek video jonga ngsia ka du pat next video ma bye bye